Shubor nakaslem jong unongsan hima. Working President jangka Seng United Democratic Party Sengkme ubak Polingdo, ubalong ru UMDC Kajayau Constituency, ulapan pau ya kajing sngokya bawat hadian sanpau telikisnem kilayat nadu bayok ya kajela. Henry dang haban ya keren cia keren ya kaju kata kumnu banyok sensyar dalade yalade. Ubapol ula ongru bas sanpau snem menshwa kinong yalam kilaya keren kumnu banyok no ban sensyar dalade yalade. Henry kane kala syukut tang hakajing yakren, bat menta dang yakren biang yakaju ban sensyar dalade yalade. Kum kipat nong syongsnong kihap ban perkhat hae ngilapoi menta. Ula ongru bakum kajat ban riau kadai ban perkhat bha, ha kabaki seng san perthei gibala soit la shore ha West Bengal, bat Delhi, kilala ban wan yuk kejat bat ban rung sundan ha kishnong nong kendong, bat sya kishnong bompat poi surong. Kanu kalong ke ka kam ka bakta ya ka buram ka ijan jong ka jat ben riu. Bahadu sanpos nemru ompat la ban penyat hi daladi yaladi ha ka kam sensyar khadar. Ubapol ulakren bat penpau ya ka ni haba ai jingkren ha ka lang ban play ya ka office trekam jong ka seng UDP not chelong ka badon hajayau lompelan. Harangkat ka jingadon lang jong presiden ka UDP not chelong ba Jo Marwen ki rang ba shnong kinong ket kam ka UDP lembat kinong kershan. Tiga jingdon jong ko office si om bakat pensuk ya kerkom trekam nei kani ko office si anoi pi kadai ban lumban lang ya ki para members ki badan kani ka jiao consensi badan hapo ka not selong bat kumjuru kadai lingba kani ko office banginyo banya trekam ban pentulun ya ki kam ki jam ban ai ban kaner ya ka kti kamon ka kti kadiang om tang ya ki para members nei ya ki wei ru Yau nung badan kam, nasi duk kusuk teri shibun ki kam, na kabanta jong kajai bendriu hi borok koi. Kumba shipun kan mau no, hak bai de bat ke ambus, kajing wana ya kata regional affairs sangte apo Loshmir, kala pensuk shibun, ya ki students, jong kani ka nongba selong bat jong kari khasi jantia hi borok koi, om ban lechu shapo Garhils. Ndai mensyua pitang subakra tang iwi spelling mistakes, hab ban lech shapo Garhils. Kalau bu jinge shibun hadu kata-kata tienen ndai dei aku tu por jingdon jing bapol kilala ban wanra ya kani ka regional office jong ka embus te halada kawan ka TMC ru ngi Dr. Mukul sama ulong chief minister te mano na preng jingi ki banele prasha ya kini ki national party but ya kini ki arngut tenre ngi ba ha ka UDP ngidan bun kinong elam Tiladau paiba waisha ya kata ka jingkersian ya ka parti jingi ngin sayo yau tau chief minister ngin sayo ya kita ki kinong mikmat kiba kin desisha na ka ne ka jai bende ko jingi gede ban bu jingmut bah ni kolong kala tak sensyar kadar kaya ya ka trend ka bakayat menta ka megalaya kan jengai kan penjengai ladi na ka kani ka concept lani ka san perkat jong ka democracy ka bau Abraham Lincoln wang a government of the people by the people and for the people
uang kumtau Abraham Lincoln. Hendai lada pikpej, ya ka ka trend ka bayat menta, nginapoy kamjan, siya ka ba, ka kintin, ka ba don kam bahaba, ngin ya tip pat ba, ka dictionary kolong plutocracy. Plutocracy, sensyar jong ki barius pa, ki bakrau muna. Ngilanang sentuh siya kata, bat hakabakum kata, kajat jing sensyar, ngakan mau, dang haka election kaban ningkong, haka juk kaba, dapoy haka singi tap vote, don kat tu kat ni, kinong tap vote, kibaong ngiti 4 biang kador ngi 4 yang lain mo. Manu balik terwadi yano. Menang idon gawe ka discussion 4 dip ngin 4 snotu kum gajak gunriu. Dengan keren iki ki kentien kum ki sembo perhat haswa baginya play ya kene ke office ngasngongi habannya play shwa ki jingmut jing perhat ki jongi. Ngin ngam shwa ha ki jingmut jing perhat jongi. Hatu ngi ka biang mo bangin ong bangilong kibalanang lasta, kibalanang thok nang tar, kidan bulon kibriu, kibatip shibun, kibas syampang tang kendiak. A lot of knowledge with minimal wisdom. Kajing yang beteng, kajong hakani field, jong kasain berthai. Kalau bangi kwa ban pentikana, bakajat meriu kajongi kan rang ba no. Hakasan berthai. Kan rang ba no hakasan berthai. Ngim sim laduna kita ki akhya ki riu perkat. Ngim sim laduna. Ngilapan mi ya ki jong ubak hover nyauta ubak swell ubak bibiling do haki snem in ropo tater. Hatu kam ladai ke puan pengen jam syakmat susu. Kabang i ke observation ke jonga kalong bakani ke generation kani ke kepuar bat kapateng ha kabangin hap ban pendut kambun kapur ban wanra tang ya ka jingkela ha kadur khmat jong UMLA handai khamtam ka transformation ya ka polity ke jongi ya ka quality jong kibriu ki jongi ki bangi pha sa assembly pet hi mapi kalong kumno ngam kwa ban kren ban kedokti yano hendai shim hi mapi ya ka quality ka jong kibriu ki ba ngingi sei bat kumno kata ka quality pada ka impact lan ka kata ya ka jinglong ka sinsyar khadar hakini ka jala ka jongi mentah hadin san post nem ladang ihap ban kren biang ya kaju bangla dei ban sansyar hino mangi dala de yala de perkhat hi mapi hai ngilai poi lada kaseng san perthai balakhal suit lashor West Bengal pada Delhi kilak ban rung syaki nong kendong ki jongi kelak benrung syaki shnong di bompat poi surak. Katnu kelong KAKA a matter of honor. Kakam ke bakta ya ke buram ke ijot jongi kum ke jat benriu. Badong bahadin san post nemru ngim patla ban penyai hi dalade ya lade ya ka senjar kadar. Long kum utrayeng uba namar ba umdan ke sense of responsibility banwan pashe yeng ru tikana namar ula buat mutlak surak hap ban ai be ya ushabi jong ka yeng hanuri kebong sa penkang lem ka yeng namar nga te sibit ngam tikana ngalak ban pashe yeng kimar jan le ngalak ban poi kham seneng shu ru
Kata kadai ka sense of responsibility kaba ngi ban inculcate ngi ban penrung menta hangi. Balada mangi ki try shnong ki try ri ki try muluk ngim rai mangi. Na jayau ngim rai mangi na maukar ya kalawai ke jong kani ke jela ke jongi. Hatu syong hok mo bangin ya ong ba gilasan larang ba haki tugi kisnam nropo ban ong to ailat bangin sensyar hino daladi ladi lada ki nropo san ngila ong ya ka asam bagadi pen pelaj no yangi bangin sensyar hino daladi ladi balai menta hau arhajar arpu ar ngin hap ban ong ban kentu ban lekhot na Calcutta na Delhi na Ahmedabad ba alisi pen sensyar lem ba pen mikmat lem na kabenta jongi menta arhajar arpu ar ngilet sngoba nginget hiru bala ban pleno ya ka assembly ka betamai kata kagap kolong kat nusnem nadu arhajar iwei hadu arpu ar arpu ligisnem assembly building jong Manipur kala plu hakasnem arhajar lai thang pai ba menta kila ada pentrekam pensyong hak assembly building ke batamai la kumba prasnem ke influence ke jingla ke jongpi ke lobby ke bangidan Delhi kita borok nak tahu ngasngau ngidon kamban educate nadu kisnong kitau kumni bakam dei shu kala dei ke puar bangin hikai menta kapta bangayok ngau sharum shaneng ya ke jingya kran ba so mdei shu bakade ka election so kumayirung hakasino uno bantong katno yano tiba jumene ilakren syapang kamat keberon kami ikran ba kipat ba kibedon kam ban puli bat ban study ban assess yaki manifesto bat ngi gidang penkrek menta ya ka kani ka manifesto ka ban long ka vision statement ki ai ki mat perkhat bat ke jingi i ke jongi nak bentan nang ni shipos nam khat sans nam syakmat